Kublai Shibon ya ki parlok parajor ki ba jus ngau tanat ban pe ya kani ka channel te menta ka singingan wan lam shapi ka kubor ka ba kampala shapang wei ubriu badan live khundai ngut ki lok ka kerteng trai jong u ziona ka dei ziong haka bat lakai u house nem chijar khandai spa sausan haka jala asam u ziona u dan live khundai ngut ki lok khandai bu saw ngut ki khon bat live lai ngut ki khon ksiu ki jong u Uziana ulayo ya ka khusnam na ka Guinness World Record na ka banta ka jinghe jong ka yeng ka sem ka jong u ha ka jingba man met ka ne ka yeng ka sem ka lapan kre kumba lai pho tli ki siar san pho khundai kilo u phan bat khandai pho kilo u khaw khnang ba ka yeng ka sem jong ki kan dap kan biang ka lok jong ziona ka zia thangi ka ba kham slam ka dei ka nong ai kum ya ki wei ki lok jong ziona bakin pen khoi bakin sait bat bakin pen kre ya ki jingbam jingdi Uziana ula shong lasa bat ki lok ki khon ki kti hakawai ka yeng ka bahe ka badan kumba saumala bat chispa kamra shushu ula ong ba ka jumbo uble ya u kalong ka ba kerpang namar ba ula ban pek ya shibon ki briu ka ringmini ka badan kumba live san snem karta ka wena gilok jong ziona ka sngotanat bhai u haba udon hayeng hasem bat ka ongru ba udai ubriu badan ka mapo ka yeng kasem bat u badai ru ubriu uba bahabriu tam hapo ka snong ka thau ka ong kumba khat pras ne man chunga ula thoya ka da ka sithi ba ukwa ban pa ne ka ba un ya song no bat ka ba sngosi ka long ba uziona ula khlan no house nem arjar ar huwei hau khalai trik ubanai jun hakas nem ba udan kumba nyabusan snem karta kane ka dur ka long ka dur ka ba u ba ziona u shanang bat ki live khundai ngut ki lok ki jong u te perlo kublai simbon na ka banta ka jingya sha jong phi ban lada phi sngo tanat sngo ba ban subscribe khlam bangan la ban pami phi kum kini ki video nang ni skmat kublai simbon